Ujon English ubadai uwei na kibala Pyrshang ban Siat ya pia Presiden barim ka USA Ronald Reagan haki South House na mentra. Unsayo ia kalat ban lat no naka Jingieit set along si junom. Bat ban pelat no iu ha umnai jeliu. U ingklim ta uladon riu penrius nem karta lembat ki laingut lalap syemlalong ubala syakrai penrem halor kanika jing Pyrshang Siat jongu lembat ki laingut syabar ka hotel ha Washington ha usnem kat kandai spa prapuwe ha kabau plau engle ulayatu bau kwa ban penyap ya presiden tang nakadau kumno ban pensyobit ya ka actress kabakerteng ka Jodie Foster kabala ak ha kaplim taxi driver hadin ba unong bisyar ula pej minyak pa ula menjur ha preng ka Justice Department bat kinong ya sajan jogu ban weng no ya ki jing perking yau engle ha usnem arajar arpuar ka Ronald Reagan Presidential Foundation and Institute kala persya ia kanikarai bat kila penpauru bau John English udang dei uwei ubreu ubadang bu jingma ia kiwei pat